Uba Lansius Imli ubde way nang giteng shop nan tem riboy menta ke singi ke arpu tarik ukula lengkot arhajar arpu ula penlong da ke jingilang ke balengkot ha ke bala penlong ru yingsa jongu ke ula penpau ula penlong ya ke jingilang ban penku borom ya ki katto ke ne giru chulur ke jela ki bayasa marjan bat unitung shop ha ke senong kuinain ya ke jing penku borom ya kita gi volunteer ke bala ile ban yo ya ke hill state la penlong kumshi benta ban ya ke men lang ha ke jing dab basan post nem jong ke jela kendiat hakani kan opai singi kan dan kendiat pak sibenta HBD bat I ba pensingan ini iba pensingan pertu basong po tasar pi pilengo baling akhat lang I mai ide iway na pedeng kini basong hakani ka dong kathan ka jongi wat hapedeng benai telang bakriat kat no Ri baje mestep dan san baje mestep ila poi na po tasar layat ila poi aku inai bat na aku inai ia kejat shadu shnong po kuma shpo ka wi kilometer hakashi sngi ia hado asien dan laisien na no po shu kuinai na kuinai sha erpakon chano po kumta ia so maroi irat ki pani plastik bat ipun hitam mi gitu ki bilat plastik de kalong kai ka bang man kasngi abang alik shnong po ngashi I hasurot bat ngamla bansha tang hasimat bangayo I bangan pet jadi tei bayat surat batun kod bantam itu kebilar bat ngasi kuat ban ong bang si ong lu bat rejet ba sisin kasngi ngihap ban lei nak ta jungi te nga kentur ikiwai ba tongin but nok sa jungi da ba ngini sim kum si benta dan benta nak menta batun kod ya kasong katau kum jo ya kilti singkien ma I ide iwai nong nam nanti ban pen I ngi bon ki ba ong ba uday ubam kum ong nom de mungkin ben yang ba uday ubam dabiang than kejingmot cepat khan te haba mangi ki ba ngibiang kejingmot cepat khan ni ba ngi ki ba start ngi leran ban tambila plastik mai ya ite pan ki ong ba ubam biang kejingmot cepat khan henry usimpat ke bentau dan ke bentau ba khrau nam ta jungi ban tam gitu ki bilat plastik haka juga por upun kod ya kasang katau bat haka juga por uim jak por basai ka yeng kasam da ka ba uyai persisngi bantam itu ki bilat plastik na kata katau nga lai pen bait lang ban khot lang I ka di ka no pasni da ka ba ngini ai jingra I ba ila ban penongkam hayeng kasam Perbalai luti pi nanin Plastik. ha Kar plastik. kar plastik pi man ka stamp kano bejeni pina yang kanas to Sana ke. sanu jeni pina yang hano lei pipat Nampak. la kali Oh, tidak. la kecat man ka sing lei bisa te balum ki yo ki bilar te kitu bilar pat kemale pi Deh. hano li dei Oh. Lak tua tu kan. perlang shwa te kano komnor kom dei pi pat sin steyom sin sibanai ma Sebenarnya. mai te ya thidi kitu bilar Deh. ki bilar ye ba sha yo Plastik. Tangan plastik. tang plastik kitu bilar suhu kitu bolong bilar long yet kitu teh ya ba chip kitu karin ne kar Kar tu lah. Kar lagi. Banyak lah. Kar. kitu ro lum lang teh sisngi de kano sin le pi nong po Lasen. laisen komno kom le Kau kita. Kali lah. em long men step men singi Oh. Isni stes tu lagi sate. hanong po ba hanong po hadu hano sange ti Ah, teh. Stes asam dah penting. hano Hati asam dah penting. oh te tela dala de pi tu gi bilar te yo bisa Juara. ha Juara. yo bisa re ketu bali lum pi tu bilar yo bisa Bok satu. Sulibu begem tu. Tak ai benong gimana ki. Air ki. Te kamno le pipat ba batit ba bam ba di.
rak ni jeung rak kina ying teman ka singi libu pi pilar tai ta ai benang war kira kamna le pipat ba bam gedik na thit pipat ko song jan ni em hayeng pat ha bi ba thit ja ga khau hayeng mot ba khau khar bi ba thit pat ba yo pisar pi man ka simi pi lum bilar pi tem yo benang thit para pi mon pi chu le mon so bhai pi sa chu lum pi to bilar plastik li ai pi stai kan tai klam ai kanos nam la lum bilar pi labon senam Bade lamba jongki kaba ngi yo shong sok shong sai mata hakani ke jela me kalia bangila ban ya ban yang kat bangi bon ngila ban keren ya tin kaba ngi kwa ban keren kat kaba ngi mon de lamba jongpi kle shibo ni pi mama ba arngon ke jingle stam ko jongpi miswa pila sha stam met la bas ngi mo pi ha ban shong jil pi ha ban sha shibon ke jing ke jing sha stam ko jongpi kawan ra kawan penyo ini ke jing shong sok shong sai mata bangila ban keren kat ka bangi mon kham tami khten khasi ban lada ngatrai lada pi phimdan kuma pi miswa mantangi ha pan asimis lade de kiwi pat ge jektien hani po meghalaya de kule shibon dika maso katno maso sarang ba ngidan kuma pi ban ngakwa ro bagi khon samla hakani ke juk ka mata kin yo ta kam sim kin bot nok sa yak ka ba ma pi lale ha ki por ni ba miswa bat ngakerman ba ki khon samla chungi ro kidang yai bot ya ka jinglong nasim shlur chungpi ba kinam tieng ka ba ngidan kam ban na kam ta ban panim man pane ka ti du stor ka jongi te khandian hajin sha kin sadan ki ban kali ba kumno na te ka LS Imli production ki organize ya ka program man penku program lan ya ban ai award ya pi ki nong yele ba kinong yakon man penyo ka state me khalia kindan ki basalingo balai ba ka te LS Imli production kale ka te namal ba ka LS Imli production jing sha ka te ka habai de kumno ba ki penmi ya ka film then ki video ho khendiat nga sukwa ban patai pi lani ngi sha diman ro ka government ban itu no ya khien khasi hapo ka khnit ka ba te ngi nga kumu wei na kinong penmi film lani kinong penmi hi kinong ki banta hapo YouTube mo ngi sha penmi da khien khasi ka daw ban pen im lani ban pen kamau pat khien khasi de ba ka shukut no te kum si banta bangi kum kinong penmi film habangi dan benta ban mi ki film lani ki jiro ai khasi kadai ko benta ka chongi ba ngir mi dan benta na ka benta ban pen kan mau lani ban pen itu ya khtin khasi jungi namal ba ya kini ki bangi ngi pen mi lamba ki film lani ki music video de ba pe tang hapo shlong lani tang hapo meghalaya hadai ki jiro ai jungi ki video jungi ki bangi la apply YouTube gi check ngilap ba shabal India hapo India hi para kowe ki pet ba wat shabal India ki pet ye ki video ko jungi te ki video ki tip ba ki i ya khten khasi jungi dan banta ban kan mau khamtam ba de lamba kini ki sipai ki ba khon menswa bangi ngila ba kumno ba ngin penan kam hok na ngin penan kam kat ka bangi mon ya khten khasi ka jungi ban kalong ke ba sutunat ba ka jela jungi kat benang ya kisngi ginang scam berkat Pak Martin Naren Majau mo ya ka land transfer act ba ki brio na bar ki mla man thiet jakat puta ka de ka an ka ba klan hadu ka puta ni de ngila long ki nong song wai ka state jong lan ni mla man klet gin no mi khwa kini legislative ba class sai ka state don sa ka ni ka section jong ka pen scam ya ka ti sa char ba pen scam ya ka jakat puta i cloud tap ki ki wa kalau kayak bersunat maka state jungi mereka ni kesorkaro apa pipet apa nginang persang pipet ukut samia persang hidup tiang hidup dam sebangi suto kalau we jungi ni kesamla kalau we jungi kon kiti jadi belum kalau we kamu pernah kalau mata program pada ikut job iba pensiunan mah jadi nanti ma pensiunan deh kumle shibon ngajing trash top pi yo skomene namar ngaru ngamtep nakimiat ho nado mistap sandro bgp ya na nation ng po sini ar lai sen ba fin fake ka ko ke suba
dong kam kata ke jingya ro no kilian kam tam ngan memle kanang don kan bet pi kan ke ke jingya jing ti jo pi pi so wan shem la ngin ya persang bale na mo ha no hatam no ta jo pi ro khan jingdan jong i baba alam sius imli bre wei nai samla ba yu i changai samla ba tre na ka banta ka bha kamian samla ba ju pen long ye ki pa ba ban kan mau ya ki ba lese ki babun ki perlok na ka than ki juda kham kan mau ban le ki bakun ki ni program ni so shibun ya ka jingdan jong baba alam sius na ka ha ga ne ka dong ka than ki jungi bai lai le na ka por sa ka por ban pen kan mau ya ki bedon kam e ban le ndai ki babun ki laklet ban le ban pen ku borom ni no ki bakun ki ni ki program ko shibun ba alam sius ka ta ga ni ka jingdan jong phi ka kum ka ne ka mansim bakan long ru ka jung kersiu lese lang ba jong jingdan jong ki media ki ba ngila ban sapriang ni kene kam ba le ma phi na ka liang jong phi kerpang simat te ngi borom so borom ya ka mansim jong phi pa pidon na ka por sa ka por phi le ki ne ki ba ra te lese lengkot ka de ka program ka ba lengkot sing ten nga ko apna ko ble ki ne ki volunteer ki bala IT met ban mansim ha ka por ka ba ban le ban panyo ya ka hill seat ha ki tu por ma ya ka jala ka ba pura te menta ka si pade ke de ke jing rakhe ya ka golden jubilee ke balong ba ki mati ki jing tre sistem jing phi ki jing ele jing phi la sha ya ka jing sistem ha kita gi por ki bangimla ban tip mo galong hando kano dei nang isngap tang gi thu khana le se kan kamda yu hedo ka tahan ri ka jing la jing phi bania sha te ke por ka panlong ni bat bangini ban rakhe sundap sang kusna bajala